executive engineer belasong thai no nakakam klampat de kapor ubaran som sutunga ulai thu uba ka jiolat katna pili buildings ban pe ya kachingte ya ka Meghalaya Legislative Assembly hamoding diang kadai hadian kachingla jong katnat ban pendep ik project jong ka EDB ki balasa teng habai kerambat gilar patai kubor ubaran som sutunga ulai thu uba house nam arja kanyo nadu ubu lasimti kum executive engineer katna pili building jong ka Shillong building division ya ki babun ki project kum ka yengsa umitirang ba kajala kum churu ka yengsa chief justice lambat ya lai tili ki school ki blabai tingka da KDB kum ka school KGP ka school sengkasi pat ka school ha umroi lala ban pendap tang ha kapor belengkot ki ADB project ki bangiladap pendap naka office jongi but ki donru ki project ki balasa teng kum ka KGP girls higher secondary school ka sengkasi higher secondary school ka umroi higher secondary school kini ki project jong ke ADB kula sa teng henry habang shimti kum engineer ngat shim kum ka challenge ban cancel yaw no kontraktor bom tre ban hakatu ko por habang imut ban cancel ya kini ki lightly ki project ki bom no kontraktor uklem le ngaken mau katu ko por chief engineer jong ayong baran som yong ladapi cancel ye kini ki project lada u kontraktor ulet syakut pinlek kumno nga ong i balada unlet syakut IT ya kata kakam ban let syakut IT hanga barabang perkhat ya kini ki bentah ngasngo ba kini ki achievements let's say ki bapelong yang ni bangin yo ru ban supervise lan ban pentray ya ketika project hangte PE kadai hi KPWD building kabade ban page ya kenik project uno engineer ubabat hakabidai bat kenik Shillong building division tu udai hi ban page ya kenik project dengan ngabat kumu engineer bat ngadai ru ban page ya kenik project henry hakabidai bat ke jingkeli ke jong pi ngani thu ipi menta nadu arajar khat nyo ngalabat kumu engineer jong kaniga division ban ngani thu ipi baki babun ki project ngilale naka office jong executive engineer PWD buildings kum structural design jong ka CM Bungalow dei mangi bale yak structure yak structural design jong ka chief justice Bungalow dei mangi bale but om tang kata ki babun kini ki court buildings dei mangi gi bapej nadu ka court building nong po ka court building mairang nong stony mau kerwat sora hang ni hapo Shillong annex court dei ka PWD building kabadi ban pej yakini ki project but ndai tang ka court buildings ndai ki ru ki project